ha kata ka jingkwah ka jong U Blei. Phi tip ne em ba U Blei u kwah ïa uwei pa uwei ban janai. Amen. Ngim long janai. Ngim long janai. U Paul u ong kumne, ngam janai, ngam biang lypa, ngam dei ba nga la tip top lypa, nga sa shakri ïa U Blei. Hynrei u ong kumno, nga ïa beh sha pyrshah ka dak. Amen. Ïa beh sha ka pyrshah. Ka mut ngi donkam ban ïa beh sha ka jingjanai. Ym dei pat ba ngi don kata ka mynsiem jong ka jingsngewhun noh. U briew lane ka briew kaba don kata ka mynsiem ka jingsngewhun noh, un ym san shuh. Long noh kumne, ngin ong ngan ai kyrteng aïu, ngin ong ngan ai kyrteng u Khristan mat sohlah. Khristan khyndai khup ïaid beit kumne, koh bait, koh bait. Un ym san shuh. Lada la don ka jingsngewhun, ka jingsngewbiang, un ym san shuh ha ka jinglong kaba kynja mynsiem. Long noh uto uwei Khristan khyndai khup ba shait ïa ong mo. Wei, ar, lai, tang khyndai khup te katto te lai. Te ka jinglong mynsiem jong ngi long haei? Ka long noh kato ka dur jong u Sakhaios. Kwah ïohi ïa u Jisu. Ruh ym ïohi namar balei? Lyngkot ka rynïeng ka jong u. Ngan kren ïa kaba kynja mynsiem, ka lyngkot ka jingïadei bad U Blei. Amen. Ka jingdang. U hap ban wad nongïarap. Amen. Nongïarap ban ïohi bad ngi ainguh ïa U Trai ba u Sakhaios pat u dei u briew ba stad. Haleluya. U sngewthuh ba u long jingdang, u long lyngkot, un ym ïohi ïa u Jisu, hynrei u leit wad nongïarap. Uta u dei uwei, dieng dombur. Haleluya. U kiew noh ha u dieng dombur ba u da ïohi ïa u Jisu Khrist naduh khlieh haduh kjat. Amen. Uta u dei u briew ba stad. Te ha kane ka por kaba nga kwah ban kren ïa ka ktien ka jong U Trai ba ong, ki jingtynjuh kin ym pynmynsaw ïa phi. Ka dei ka part 1. Bad ngin sa ïakren biang ïa ka part 2, part 3 shaphang kane ka subject. Amen. Ki jingtynjuh kin ym pynmynsaw. Phi sngewthuh ne em ong tynjuh? Amen. Tynjuh. Kiba phi mad, namar ba uwei pa uwei u briew uba la kha briew, uba im ha ka pyrthei, u don la ki jong ki jong ki jingtynjuh, ki jingshah tynjuh, lane ki jingeh kiba phi ïa mad. Kin ym ïadei lang kajuh. Uwei ki jingtynjuh ha ïing ha sem shaphang ki khun ki kti. Kawei ka ïing ba dei shaphang ki jingïadei shi lok shi tnga. Kawei ba dei tang shaphang uwei u khun lane kawei ka khun. Kawei ka ïing ba dei shaphang ka pisa ka tyngka. Kawei ka ïing ba dei shaphang ka jingpang ka jingshitom. Kawei ka ïing ba dei kumta ter ter. Ki jingtynjuh, ki jingïakynduh, jait pa jait. Ta ka daw nong ma thik kum ma nga. Ym dei, la ka jong ka jong. Amen. Te U Blei jong ngi u long ïa baroh. Haleluya. Ïa baroh. Doktor ki don ki specialist, la la ka specialist. Specialist khlieh shkor, khmut khmat, kti kjat, kpoh, nda ter ter. Nda leit ïa tu specialist khlieh, nda suk kpoh, ym nang ai dawai. Bong, ei bah, khie leit ha utai specialist khlieh. Nga dei kpoh te. Ring ong ïa phi u Jisu jong ngi baroh khoit specialist. Haleluya. Ïa ka pop ruh specialist ban pynkhiah. Amen. Une u Jisu ba ngi shakri u dei U Blei jong ki kam bah. Amen. Ym don ka bym lah bad U Blei, bad ym don kat U Blei ban ïa compare. U Blei u ong bad no men pynïasyriem. Ngin ym lah ban pynïasyriem ïa U Blei. Amen. Namar U Blei u long overall. U long ha baroh bad ïa baroh, uta u dei U Blei jong ngi. Bad kane ka khubor kaba nga kren ha kane ka janmiet, ka long ki jingtynjuh kin ym pynmynsaw. Kaei ki jingïashem ïa ka jingim ka jong phi? Ïoh ba phi don mynta hangne ruh ha la ha la ki jingïakynduh ki jingïashem. Ha la ha la ki jingshah tynjuh. Ha la ha la ki jingeh kaba phi ïakynduh. Ki jingeh kaba phi don ma phi ngam don. Ki jingeh kaba nga ïakynduh ma nga phim don. Te ha la ha la ki jingeh. Amen. Ta ka daw ym don jingeh kaba ngi shakri U Trai ba ngi ngeit kaba U Blei jong ngi u long U Blei ba khraw. Amen. Te kita ki jingeh kiba kumno ngi dei ban leh, kiba ngi ngim tip shuh, hynrei ha U Blei baroh ka long kaba lah. Amen. Te kata ka dei ka jinglamthrang ka jong nga kane ka por. Ki jingeh kin ym pynmynsaw ïa ka jingim ka jong phi. Kynmaw bha mo. Wat ong ma kane ka dei ka jingeh, don bun ki bym pat ngeit Blei. Ynda don ki jingïakynduh, ym don shuh kum ma nga, tang ma nga hi. Kane te la jia tang ïa ka ïing jong nga, tang ïa nga ka dei ka jingeh, kumta, kumta, kumta. Phi ïakynduh marwei. Oh, kham khraw ban ïa phi. Amen. Haleluya. Phi sngew ba ym don shuh. Ri don. Amen. Te ka daw mynta ong ba, A Blei me don ei. Imat U Blei um ïohsngew shuh ïa ka jingduwai jong nga. Imat U Blei um ïohi shuh ïa nga. U ïohi beit. Ha kane ka jaka ruh u don U Blei. Amen. Ha kane ka por ba phi duwai ba phi, A Blei me don ei. Mem ïohsngew shuh ïa nga. U don ha kane ka por ba phi duwai phi kumta ruh. Te u ong khun nga don hangne, te ba phim lah ïohsngew shuh ïa uba kren U Blei namar balei, phi la pyrkhat palat te ka jingeh te. Haleluya. Haleluya. Ha kata kaba ong A Blei nga shu ban ta ïap na. Ïarap ïa nga, ïarap ïa nga. U Blei ong khun nga don hangne. Hei Blei me don. U don hangto, phim sngap shuh lada U Jisu U Blei u kren ïa phi. Namar phi ïakhun palat te ka jingeh. Haleluya. Khun jong U Blei, nga ong ïa phi, ynda phin mih nangne, sngap. Ynda la jynjar palat da em rong. Haleluya, ïaroh ïa U Trai. U Blei u don ha kata ka jaka. Amen. Da phin ong Blei nga ïaroh, nga aiti ha me, U Blei u shim jaka. Ri ba bun ki briew ki don ïa ka jingkit ha ka jingim ka jong ki. Ki ong ba ïa Blei me don ei, kit beit te ha ka khlieh jong ki. A Blei me don ei, A Blei me don ei, U Blei ba leh kumto de. Ai ne khun, ai ne khun de. Kit hi ha lade. Haleluya. Nga kwah ban da shai. Amen. U Blei u la mut shim, mut shim re. Hai, U Blei me don, U Blei u don hangto. Mut ban shim ne ka jingkit te phi khlem pyllait te. Hato, da ba phi ruh, da ki khun jong phi lane ki bahaïing basem ki rah kano kano ka tiar. Ka khia khun, khia, ka khia, khia hynrei u bap mut phim shim, dei ne em? Phi ong shim, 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 shim. Oh, phi pyneh ki ksah bad phi shim. Hynrei dei bap ting ting sa shim kumno. Amen. Bun ki Khristan ngi dei ki kylli U Blei, hei U Blei u don. Hei Blei me don, u don ei, u don bad phi. Bad phi dei ki khun jong U Blei. Amen. Ta ka daw nai leit kylli U Blei, hei me don. U don bad ngi kane ka jaka ruh. Kumba ka ju ïathuh khana. To u briew te u leit jingleit. Ha kata ka sngi hana u leit ïew. Kit to u sying shi byrni. Ni u la thait, ym pat poi jaka, dang mar shiteng kit to u sying la khia, la mih sep, la mih sar. Poi ka da ka trok. Wurr, shong ta. Mut leit ei ma. Mut leit ha ïew, mut leit die sying. Ni khia to pynshah lang nga ba ngan kiew ka kali jong phi ba ngan shong. Ong kiew. Ïeng da ka kali u kiew da na. La kiew da ka kali. Kit hi. Ta driver u tu. Kynit le ïu to briew thait phia shi phia. Peit wa. Kit ïu ka jong u to. Ïa to sing kit ka kli ka jong u. Wang ba. Ka jingbit kat phi de. Balei. Wang balei phim pynshong da u sying. He kumno mynta. Ka la shong kali kit die phia shi phia da u sying. Ha ka jingshisha ka la kit ka kali ïa u ba dei to u sying, ri ma u ba dei sngew khlaiñ de. Kit hi lade u thait phia shi phia kajuh ka jingthait. Ki Khristan ruh ïa ki sngi ki long kumta de. Jisu ong to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia jingkit. Amen. Bret to ngai ki jingkit jong phi ne. Sngew khlaiñ pat kit hi sa kylli U Blei. Hei Blei me don. Amen. Amen. Long kumta u briew. Phia shi phia thait kajuh hi. Te la jan poi ha ïew. Te la jan hiar. Ïohsngew da u driver ba hia shi hia, phia shi phia hangta. Sa phai a ba. Te buh da u sying, mar ba buh. Da dei ba buh naduh mynne, nga nang mut ba da buh ma nga ka sa khia ka kali. Nga ngan ïarap ïa ka kali. Phim donkam ïarap ïa U Blei. Haleluya. Ngi long ha ki kti ki jong U Blei. Ka pyrthei kaba ngi im ka long ha ki lyoh kti ki jong U Blei. Te ka daw bor jong phi phin ïarap ïa U Blei. Amen. Ka trok ka heh. Ïarap utu u bah. Sien jingpyrni. Don meaning ei rem. Amen. Donkam mar ba ki utu ai ba dum mung tu. Sa leh thiah kdam. Ha, ïaid kali. Amen. Bad kat da poi ha ïew phin da jahthait. Long kumta ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Amen. Ki jingeh kaba phi don shibun. La ba long shi kit. Te hynrei ïa kita baroh bret ha U Jisu. Ynda phi bret ha U Jisu, kaba nyngkong ka dei ka jingjahthait ka mynsiem. Ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Ha ka doh jong phi, ka ïing ka sem ka jong phi. Amen. Haleluya. Wat nym pyrshang ban thaw lad ban ïarap ïa U Blei. Sa kylli jingkylli U Blei. Haei me don, haei me don? U Blei jong ngi u don ha ki jaka baroh. Amen. Haleluya. Kumba nga mynshuwa ruh ba nang khynnah. Mynshuwa ngi da wan ïew Nongstoiñ em. Don beit ki bos te, shong beit ki bos. Da ki turning, turning ki bos. Wu, wu, ïa bat hana, wu, kan lait khlem hana. Ïa bat, ïa bat, ïa khun, ïa khun, ïa pynskhem. Nga don na trai bos. Ïa bat ïa ka bos, ka da don meaning re phi da shu jrem kai lade. Amen. U Blei jong ngi u long available lyngba ka jingim ka jong ngi. Amen. Ta ka daw ngi shu aiti beit sha U Blei. Dei na kane ka daw ki jingeh kaba phi mad, ba phi ïakynduh ha ka jingim jong phi, kim dei kiba pynmynsaw ïa phi. Amen. Haleluya. Hynrei ki dei ki jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Ong nga ïa phi, U Blei u kwah ïa ngi ban pynjylliew ïa ka jinglong kaba kynja mynsiem. Amen. Phi tip lem ba ki kmie ki kpa ki shoh ki sympat ïa ki khun, ki dei ba ki kwah ki dait kti. Kwah shoh kai ïa ki khun. Dait kti ïa ni mynta lem nun tu, ïa shoh briew shoh, shoh kai lem khun. Leh kumta. Em. Ym ju don kumta. Da don kumta ai police noh. Haleluya. Amen. Kim don kumta. Amen. Ki sneng ki sympat ïa u khun lane ka khun ban pynbha. Amen. Ym dei pha leh kumtu, ngan da sneng ngan shoh, ngan da pyndykut kti, ngan da pyndykut kti, phi ïohsngew, sha ïohsngew ki kmie ki kpa. Ïohsngew. Ah, nga de ngan kheiñ bad kti bad kjat. Kita ki dei ki nongshoh noh, kim dei ki kmie ki kpa ban pynbeit. Haleluya. Kita ki dei ki nongpynïap briew, ka proverb ka ong kumno? To sneng ïa u khun tangba wat nym thew ban pynïap pat de. Amen. Te uta uba kheiñ kti kheiñ kjat uta u dei u nongshoh noh, mut thew ban pynïap. Haleluya. Ta ka daw ngi kwah ba ki khun jong ngi kin jylliew ki kmie ki kpa. Amen. Te U Blei jong ngi ruh u long kumta. Phi te phim tip te ïa lade. Sngewstang beit te ïa lade. Sngewbha beit te. Sngewlah beit te ïa lade. Sngewbiang beit te ïa lade. Sngewniam beit te. Oh ni, sngewhok beit ïa lade. Hynrei U Blei uba peit ïa ka dohnud pat de u ithuh ïa phi. Amen. Ka dang don kata ka jingsarong, ka don kata ka hangamei, ka don ka jingpop, ki pop kiba rit, kiba rit, ym don mano ba ithuh, phi kheiñ sting kata, kumba ngi la ïakren kata ka taïew kaba mynshuwa. Ïa ki pop kiba rit, kiba rit, kito kiba wit ïa U Blei. Ta ka daw U Blei u kwah ban slait ïa kito, u sneng ïa phi. Amen. Haleluya. Haleluya. Nga ju ong ïa phi. Ki maw kynroh kiba don ha ka phyllaw jong phi, lane ka surok kaba phi ïohi ha ki kynroh. Ki maw don bun jait ki jait jinglong jong ki maw. Amen. Kiba at, kibym wan dur. Amen. U nongkynroh u pyndonkam ïa ki ar tylli, ki lai tylli ki idea ka jong u. Tip, dei wei. Shniah. Nembah. Bad u tyrnem pynwan dur. Haleluya. Amen. Amen. Ka jinglong Khristan ka long kumta. Teng teng lada ngi sarong palat, U Blei u ai lada u tyrnem ba dum phlur. I? Te u nongshoh maw. U heh palat, buh hangto ruh khlem wan ïahap. Buh hangto ruh khlem ïahap dur. Wow, sngewwit wai u tyrnem heh dum phlur. Hynrei uto u maw pat de uba don jingat jingkyrïang khyndiat khyndiat, u shim da u shaniah. Bad wei, tyrnem u barit ai tok tok tok, sa buh, oh, la wan dur. Haleluya. Amen. Ta ka daw ha ka por ba U Blei u ai tok tok, teng teng pang. Amen. To ngin pule ktien jong U Blei, phi sngewthuh. Hebru ka lynnong kaba 12, dkhot kaba 11. Hebru lynnong kaba 12, dkhot kaba 11 ka kren ba ka ong kumne. Ha ka jingsneng sympat baroh kam imat mynta ba ka long kaba kmen, hynrei kaba sngewsih. Pynban nadien ka mih ïa u soh basuk ha kita kiba la trei ma ka ïa u soh ka hok kein. To ba nga amen. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai, U Blei u pyni kane ka dei ka ktien, ngi ainguh ba ngi don kane ka ktien. Amen. Ha ka por ba sneng ba sympat, ym lah shah. Dei ne em? Ha ka por ba pynbiej teng teng sngewrem. Dei ne em? Teng teng phi thut. Da phi leh kumto, ngi nai leh kumto. Ym leh kumne. Teng teng ïa dei kmie kpa la tip du pang ba. Nai leh kumto, lei lei, em, lei lei, lei lei. Ïa pyneh ba jam tu. Teng teng da pynbiej sngewrem. Teng teng ha kaba ka jingshakri kaba kynja mynsiem lei kei. Nga kwah ba phin ïaid ïa kane ka standard ka jong U Blei. Da ïohi ba phi kynriang ong, balei phi leh kumto? Sa lei ïa. Kumne hi. Dang nai leh kumto. Thut noh. Mong noh. Uto ba thut, uto ba mong noh, uto ym poi jaka. Amen. Bad uto ba ong ruh, un ym ong shuh lano lano, bad lada um ong shuh u la kut artat. Amen. Haleluya. Ha ka jingshakri kaba ngi shakri ïa U Blei, teng teng da phi leh tam ong, balei phi leh kumto? Thut noh, hana man Bible study shuh. U leit pastor sarong tu. Pung kumta kumta ïa nga. Leit Bible study shuh. Uto ym ong shuh, phi la man shuh, jot mano. Jot pastor. Ta ka dei ka jingshisha. Amen. Haba pynwandur shah se. Amen. Haba pynwandur shah, u kwah ban pynbiej lain te. Phi lade phim ïohi shuh, te uto ba peit u ïohi beit te. Amen. Uto ba shna jingshna u da khap khmat peit. Peit bha khap khmat. Hangno ite ba at nangto hi u trei. Uto ba at te. Ong hana phi ïoh sha ïohi na ki nongshna jingshna ki furniture to. Da kawei ka sngi na, to paralok jong ngi kiba sha ïatrei, nga mynshuwa leit trei furniture te. Te furniture ngi shu leh beit, te la ñiad ñiad tu sa peit, khap khmat tu te. Ha kata ka sngi wan order da ki khynnah kynthei te. Te nang ñiad rynda tu pyrshah tu, peit tu dang khap khmat. Ki nang mut ba khap khmat ïa ki. Ri u peit, ïa ka jingkhongnong, ïa ka jingbymbiej jong uta u dieng. U ïathuh ïa bler. Namar hap ban peit ïa ka jingkynriang. Da shna la shna. Ka ïing kat kane, mo bali. Da phim peit naduh ba sdang. Phim peit bha na dong sha dong. Da la ïeng la sha ka ïing kynriang kata ki ong. Amen. Mo, ka don kawei ka ïing kynriang te ki ong baroh baroh. Oh, la don hei ba. Phi da leit sor ki ong. La poi kata ka ïing kynriang. Ngam ïathuh kyrteng ni sa tip. Ka don kawei ka ïing kynriang te, ki dei leit sor, ïa wan sor, leit ktham shatei mo. Da leit poi te jaka dong. Phi don hei mynta ha ïing kynriang, da long ïing kynriang leit tip lut baroh. Ngam beiñ, ngam dei mo shu ai nuksa ïa phi mo. Haleluya. Haleluya. U Blei u kwah ban pynbiej ïa uwei pa uwei ha kata ka standard ka plan jong U Blei bad haba U Blei u pynbiej ïa ka jingim jong phi. Phi sngew kaba kpang. Amen. Sngew kaba kpang ha ka por kaba pynbiej. Hynrei la dep pynbiej. Sa itynnad. Haleluya. Phi ki kynthei. Kawei kaba ka ksiar kaba phi ïeit palat. Phi ïadeng ki ksiar ki khadu kiba bun jait ki jingdeng. Phi tip ka wan na ei, ka mih na ei. U tyrnem na ka ding, un da pyrsad ïa ka, ka eit eit baroh ka dei ban kyntait, un treh u nongshna ksiar. Amen. Te ka jinglong mynsiem jong ngi ïohsngew ngi don AIDS. Haleluya. Kine sngi ba khadduh ym ngi kren ïa sper ïa no ne. Bad shuwa ka jingrong noh. Amen. Ïoh lehse ha ka jingpeit jong U Blei ngi kynriang, ngim da met bha ka jinglong kaba kynja mynsiem ha ka jingkwah jong U Blei, ta ka daw U Blei u pynwandur. Bad kaba U Blei u pynwandur, wat nym kylli U Blei, A Blei, me nanei, A Blei, me nanei, ni ni ni, wat nym ong kumta. U Blei u tip kham bha. Amen. Hadien ba la da pyrsad, la da pynwandur, ani ka jingitynnad, ka ksiar, ka jingkordor. Amen. Haleluya. U Paul u ong hangne, ha ka por ba sneng ba sympat i kum bym lah shah. Amen. I kum bym lah shah. Ani ka da eh bha. Hynrei ynda ka la trei ma ka, ka jingpynbha kein. Amen. Ka long beit kum ha ka por ba phi don ha ka jaka jingpule, ka jaka jingtraining ka jong phi. Ani shu jynjar bha. Nga mynshuwa nga don ha jingpule, ha ki college ha ka jingpule, oh, shibun ki jingïakynduh. Teng teng ym lah shah, 6 bnai nga ong ngan leit noh, hani ym lah shah. Namar balei? Ki thiah kano? Saw shiteng la ki thiah. Oh, don ha ïing de. Kano ki thiah? Katba mon. Hangtai saw shiteng la ki thiah, sympat lap thiah mano mano. Lada tleng leng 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 leng, ap ki, oh, ne. Teng teng la wan ïaid kito ki warden, wan ïaid kito ki hikai kito. Leh ko ak. U ki duwai da. Dang shu ki kumtu ka jingkup. Dang ko tu i leh kumtu. Teng teng ki ithuh bha kito ki dei ba la train. Wan dundung puk dung dung truk. Wat leh dur. Dei peit sha. Sab i shrai bha. Da kyrsiew thiah sha i shrai nem. Ha? Ïa phi de. Da don ba kyrsiew thiah phi dang step phi sngewthuh kumno? Ha? Phi ong khublei shibun ne, oh, sweet toh, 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 toh. Don bun kiba leh, ki para kiba ïa sah lang ta lei de. Saw shiteng de. Dang step. Hap ban khie noh. Te la. Hey, hey, khie noh, khie noh. Hapa na ba? Leh akum ba u la khie. Ri kito ki dei kiba la expert. Lada phim khie to ki rah beit um shibor ti beit. Ai beit tlup kut snon. Hap thad jaiñ, hap sait jaiñ. Bad ka jih ïa lade, bad ka sngewrem. Phin leh kumno, phin ïa phai. Authority de. Program naduh step haduh ban thiah, haduh 9 baje, 9 shiteng program suda. Teng teng sngewthuh ym lah bud, ani shu jynjar. Pha khat pynkhana ruh. Ani shu jynjar. Ju mlien ne mynno khat pynkhana. Da la dei ka duty ym dei tang shisien shi taïew taïew phi hap ban khat. Phi dang lah mynta ka sngi pteng lashai. Phi leh kumno? Phi dang ni nga te ngam ju mlien ngi tu. Phin dang mlien te leit noh ïing. Hangne phi hap mlien hangne kein. Hap khat boi u ai da ka plastik te hangne. Ym donkam ki dei ki glove ym donkam. Phin da leh khnang. Ai tang ka plastik kumtu. Nyngkong ni. Khap ka khmat ana. Shibit sngew la rung hapoh. Kluk, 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 kluk. Nyom beit. Phin leh kumno? Phi dang ni kum kane ym leh te dam kum kane te phim lah kane te leit noh ïing. Mar hangne dei ba ka man leh kumta. Amen. Sngew kumba ym lah shah. Teng teng da ïoh ïoh leh ba klam tu ruh lah shah dmak lah shah kren hangtu terdam beit ym kim map. Sngew kumba phi ruh don se. Hynrei hadien ba ka la trei katu da la mih nangtu, wow, shu bang man. Haleluya. Mynta nga kwah man. Ta ka daw nga ong ïa phi, ha ka por kaba ngi plie kane ka kamra kein. Hangne don shibun kiei kiei. Namar kane ka dei ka building kaba ym don pynkhana te. Te ka don hapoh ka dei ka restaurant, mynshuwa ne ki wai kine kiba leh, kine kiba measurement ne kiba thew ïa ki, kumta ter ter ba ai jinghikai. Te ka don tang hapoh, te hangne ba dei ki don tang ki synduk kot. Shu ïong beit, phi da pdiet, phi da shim ïa ka sndukot. Oh, don ata hapoh. Dei kong i ba? Ïa wan hangne baroh ba. Hush! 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 Ori! Hush! Ïa leit wai ïing noh shuwa. Une uba ïeng hangne um salia. Haleluya. Oh, namar ba la mlien de. Shot. Namar mlien lei. Amen. Da la dep leh nga ïa kata ka first round, sa bud kine nadien. Amen. Haleluya. Ta ka daw ban trei gospel ruh ym dei ban ong ba shu suk beit. Amen. Ym dei kumta. Ta ka daw ngi mad kito ki ïarap shibun. Amen. Lada ngam leit khat pynkhana mynshuwa ka dei ka por ngam nud long. Ani ni ïa da kawei ka ïing ish ka dei dam long. Hynrei mynta ba dei phi subang em phi don hangne. Subang em. Haleluya. Amen. La khuid te. Nani shu. Amen. Ta ka daw. Ha ka por ba dang hikai, ba dang pynjli ïa ka jinglong ka jingim kaba kynja mynsiem ïa phi, sngewthuh kaba phim lah shah. Sngewthuh ym lah shah ni kino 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 shu ïa ki khynnah. Da leit ki kynja training kumtu ki wan phet beit. Tang katu kane ki wan phet beit, tang kumtu tu la wan phet beit na ki kwah ïa kaba suk te. Khamtam de ki khun tipsngi na ïing lei, ki khun kaba ïoh kiba kot lei. O na ïing ni sa, ta ka khling tiar ym ju don, kata ka sait jaiñ ym don. Ni da la leit shawei de, phi sa ap ïa no. Phi hap leh hi na. Ani jynjar. Donkam. Amen. Donkam kine kiei kiei ki ïatreilang, u Paul u ong kumne. Ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba ïaduh ïa ngi hangne. Rom lynnong kaba 8 dkhot kaba 2. Baroh kiei kiei kiba jia sawdong ki ïatreilang ban pynbha ïa ki dei kiba ïeit jong U Blei. Amen. Haleluya. Ki jingjia, ki jingeh kiba phi ïakynduh ha ka jingim ka jong phi, ki pynbha ïa ka jinglong mynsiem jong phi. Ta ka daw wat nym beh. Haleluya. Ki da wan ki jingeh mano malam. Hi, phet, phet, phet. Teng teng ki ïarap lang kitu. Haleluya. Haleluya. Ka long ïa phi, phi bang em sohphlang. Bang eh sohphlang. Nga bang eh. Ri ban pynkhuid ïa u sohphlang dei u Mawria. Haleluya. Kynruh, kynruh lang hangto bad u Mawria. Bad un khuid phlang bad haba kut phi donkam ïa no. Tang ïa u sohphlang. Amen. Haleluya. Ha ka jinglong kaba kynja mynsiem ruh nga kwah ban ong ïa phi. Teng teng ki don kiba ha ïing ba sem phi, phi la kylla ba mut. Dei? Kiba ha ïing ba sem kiba pat kylla ba mut sku ba ïa kyrsut lang hangto. Teng teng sku ba pang. Dei? Ki da kren ki dei bym pat kylla ba mut. Hu ka leh ru Blei. Hu ka leh tipsngi. Ni ka leh kum leh ter. Don bun kiba ong. U ha ïing jong ngi la don pastor rit mynta. Kren sol te. Bun ki samla, ki khynnah, ki juan jong ngi na ka por sha ka por, ki sngewnoh mynsiem bapli. Shah kren sol la u kpa la ki hynmen ki para la ki kmie ki kpa. Donkam shuh ngi mynta la don pastor rit ha ïing. Namar balei lada ka khun na ka ïing, lada u khun na ka ïing ki la kylla ba mut, ki pule Baibl ki duwai. Lada ka lok ka ïing ka la kylla ba mut. Shu kaba phi ïa kynrut lang tu shu ba ka pang ïa phi, dei ne em? Dei ne em? Shu kaba ka pang shu ba phim lah shah. Ring ong ïa phi wat nym phet na ka dei ka jaka. Amen. Haleluya. Ha kawei ka sngi ka ïing jong phi kan kylla long ka jingkyrkhu kaba khraw. Namar ka Baibl ka ong kiei kiei ruh ki ïatreilang ban pynbha ïa ka jinglong mynsiem jong phi. Amen. Ki jingeh, ki jingkhanglad kiba phi ïakynduh ha ka jingim jong phi. Wat la ba mani tang ki ding pang kiang suda da duwai sha ïohsngew. Kita ki jingduwai kiba rim kiba jah lei sha ïohsngew bha. Kan ong bha. Hap ïa duwai beit ki dei ki jing. Hana Trai ki ding pyngkiang kiba don ha ïing ha sem ki kum kita kita na weng noh Jisu weng noh A Blei da ïam da ïoh mynsiem ba duwai kita ki ding pyngkiang. Wat nym weng. Bad U Blei jingtip palat um weng phi. Amen. Haleluya. Hynrei ki dei ki. Lada ki kumba ki ding pyngkiang. Ki dei pynman ki mawjam. Haleluya. Amen. Ki maw step. Tang ngan ïathuh ïa phi. Ha kawei ka sngi. Une uwei u briew u don ka kada ka jong u. U don ka kada ka jong u. U ïeit bha kane ka kada, ka la long kum ka briew hi kane ka kada ruh. Kaba kit kaba bah bad ïa u man ka por. Te ka leit jia ha kawei ka sngi ba u nang leit donkam. Kane ka kada ka nang bam phlang hangta. Ka don kata ka thliew. Ka don kata ka thliew kumno ruh kumno kane ka kada, ka hap ha kata ka thliew jliu bha. Ar rynïeng lai rynïeng briew ka hap, Trai, ïohi da katu ka kada. Leh kumno, don jaka. Uta u trai ruh tang marwei u leh kumno, don tang tong mohkhiew. U leit peit ïa ka kada, ai kada Kynrad sa leh kumno. Nga ïeit ïa pha sa leh kumno. Ka kada ruh, ba ka kada ruh, ka mrad ruh. Teng teng phi da ïa ïeit palat ka jaw ummat. Phi lap ne em? Phi lap ne em? Te kano kano ka mrad, kaba phi la don ka jingïaieit hapdeng jong phi, ba phi ïeit, ba phi burom ïa ki. Kito ruh ki burom lada ka don kano kano ka jingpher, kito ki mrad ki jaw ummat. Ka kada hana ka jaw ummat jur, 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 ka peit ïa u Kynrad, ka ong sa ïap noh ne em, la leh ïa u Kynrad, to Kynrad la me. Khatduh uta u Kynrad u shu leit ong kumta, nga kada ngan leh kumno shuh ïa pha. Than shu ïap noh hangto sa leh kumno shuh, ngan shu wad da kawei. Khatduh u phet noh kata ka kada ka la, ka ong ngan shu ïap noh hangne hi suki suki. Ha kata ka thliew te. Uta u trai u shim na mohkhiew. Shim na mohkhiew, poh, poh, da ka dung, dung. Ka kada, ani phi mut tep ïa nga Kynrad. Ani phi mut tep ïa nga Kynrad. Wat nym leh kumne, ai nga la ïap hi suki suki. Ka ïam kata ka kada hana. Uta u trai u khlem sngap khyndiat ruh kata ka kada. Ka kada dei hap ki maw ruh ptung. Wah! Hap ka khyndew thumo. Hai ta i thliew de. Te dei, tang kawei, ba phi ïoh ka khubor babha. Uta u trai u poh khyndew, thap khyndew mynta. Kane ka kada, ba la kumno nang dum, ba la dum. Dum, hap khyndew, ka leh beit kumto. Amen. Haleluya. Khatduh ka mih madan. Balei? Ka dap ka khyndew. Amen. Haleluya. Amen. Namar balei ka kada kam dei ba ka ïeng, ka lada ka leh beit kumto te ka dei shisha kan ka buh ong ba phi tep im ïa nga. Hynrei ka kada hap ka khyndew blum blum to ka mih. Ka ïeng halor khyndew. Ka mih ka ïeng khyndew, khatduh ka ïeng joit habar. Amen. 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 Blei jong ngi long kumta, teng teng haba phi don ïa ki jingeh, sngew kumba phi ïap op. Amen. Te U Blei u thaw ban pyllait ïa phi. Amen. Thaw ban pynim ïa phi. Ïa ka ïing ka sem jong phi, nga ong ïa phi kane ka ktien ha kane ka por. U Blei u la pynim ïa phi kawei lane arngut na ka ïing ka sem jong phi. U kwah ban pynim baroh ïa ka ïing. Amen. Te ka da wat ong, ïa ngi leit wai ïing noh la ka jong ngi te. Ngim ïahap ïasah lang bad phi, wat nym ong kumta. Amen. Wat nym phet. Dei ban phet Soitan, phim dei ban phet ma phi. Haleluya. Phim dei ban phet. U Blei ha ka jingshisha u thaw ka lad ban pyllait ïa kata ka kada, u trai. Hynrei ka kada ka ong wat nym tep im ïa nga, muk mano ba kwah ban tep im ïa ka. Hynrei ka ruh ka dei ban sngewthuh ba ka dei ban apply ki buit jong ka. Amen. Haleluya. Haleluya. Ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban kren na bynta jong phi. Nga kwah ban ai mynsiem ïa ka jinglong mynsiem jong phi. Nga tip ba phi don ha kane ka jaka ba phi thrang ïa U Blei. Amen. Nga tip ba phi wan ha kane ka jaka ba phi thrang ïa U Blei. Ta ka daw ki jingeh ka jong phi kim pynmynsaw ïa phi. Phi, ngam pat kren kawei ruh ka point. Sa kren mo kawei ka sngi. Nga dang kren tang ka jinglamphrang shaphang kine ki jingmynsaw. Shaphang kine ki jingtynjuh ki dang pynmynsaw ïa ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Haleluya. I kumba ki teng tu ki wan jingeh, i kumba tu kren, tu ki kren, tu ki kren. Dei ba i bang ïa phi sa kren. Amen. Haleluya. Hato don ba kren ne mynshuwa pat kylla ba mut? Don ba kren mynno na balei, phi dang dei u yung Soitan te. Te mynta mar phi la lait na ka kti yung Soitan. Te mut phi la bhabriew, phi la don ka dur jong U Blei ta ka daw. U Soitan um nud shuh ban leh da lade, ta ka daw u leit u rung ha ka shyntur jong uto, jong uto, jong uto. Ki kawang kti ïa phi da kumne kumtai. Namar ba phi bhabriew ki khun jong U Blei. Amen. Haleluya. Ta ka daw wat ong, tu kren ïa nga, lei lei. Wat kren. Amen. Ka duty ka jong ngi ka long ka leh kumno? Shakri ïa U Blei. Jisu u ong kumno? Duwai na ka bynta uba kren. Katba um nang kren ïa phi, phi nang duwai ïa uto. Amen. Haleluya. Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por. Ngan da bteng ban kren ïa ki point jong ngi ba ka sa jrong. Ta ka daw nga la kren ïa ka jinglamphrang, nga ngeit phi la sngewthuh. Shaphang ïa ka jinglamphrang ba ki jingtynjuh kin ym pynmynsaw ïa phi, hynrei ki ïarap ban pynbha ïa ka jinglong ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong phi. Te kawei ka sngi ngi sa bteng ban kren ïa ki points hangne, nga ngeit kan ïarap shibun ïa phi. Ïai wan ha kane ka jaka, U Blei un nang ïakyrkhu shibun ïa phi. Bad nga da kwah eh kaba phin san ha ka ktien ka jong U Blei. Haba ka ktien jong U Blei ka don ha ka jingim jong phi, ym don jingeh. Ynda phi la tip ïa kine ki idea wat la mynta ruh, nga ngeit phi la ïoh shibun ki jingmut. Amen. Ta ka daw wat nym thaw lad shuh, ïoh phi la pyrshang, ani leh na kumno, la eh palat kane. Nai phet na kata ka jaka. Amen. Hangta U Blei un pyndon burom ïa phi. Haleluya. Un pyndon burom ïa phi na kata ka jaka. Ynda suk phin ym poi haei haei. Amen. Ym don testimony ei ei ruh em da suk. Phi ïathuh ei. Phi la ïathuh phi. Ngi te ngi khi. Ïa ïeit ruh, ïa ïeit shu long plem plem ruh, ym don ba sngap ta testimony jong phi. Haleluya. Ruh ong, oh, ni nga la beh, sha beh, ka nong sien na ïing tang da ka daw shakri Blei. Hynrei Blei wa lam na ïa nga ïing ri mynta ka ïing ka la im. Baroh kin kylla ba mut. Haleluya. Amen. Ïathuh nga wei kata kawei ka briew kaba poi ha bneng ka shakri ka jong U Trai. Kata ka dei ka Hindu. Kaba ka la mad ïa U Trai, ka ïohsngew ka ktien jong U Blei, ka mad ïa U Trai, ka pdiang ïa U Trai. Kiba ha ïing ki la thew ïa ka la bun sien ban pynïap, hynrei U Blei u khlem aiti. Amen. Ki la ot shñiuh, la khap shñiuh ïa ka la katno sien, hynrei U Blei u thaw ban jrong ban mih shñiuh. Mih beit. Shi bnai la kyrphum shñiuh, u da jrong kyrpang shñiuh ïa kata ka khynnah. Amen. Ma ki punishment dei ong pha leit mane ïa uta U Jisu ngan ot shñiuh na ba. Ka shah beit ïa ki ot. Hynrei tang shi bnai u la jrong beit hangne. Ki la ngoh beit. Amen. Ki shoh beit ki tit. Ha kata kawei ka sngi hana ka leit jingïaseng. Wan ha ïing uta u hynmen san, oi beit da uta u ding thang klang da ka khlieh. Ka thlep kata ka para ta ka thlep. Da la khie kyndit nangta ka snam la phlei. Da la khie kyndit nangta ka khie sait ka khie, ka khie pynkhuid ïa kata ka snam jong ka bad ka khlieh jong ka da lade. Ym don ba peit ïa ka. Mar ki target la slem ban pynïap. Amen. Shibit la dep pynkhuid ïa kata ka lei ong ïa uta u hynmen ka ong, phi dih sha noh bah. Haleluya. Haleluya. Ka khlieh la pait nangne. Hynrei ha kawei ka sngi ba kane U Trai u la rong noh ïa ka. Ka dei ka por ban leit noh. Hadien ba ka la dep ïalap ka la long jingkyrkhu kaba khraw ïa kiba bun. Ynda poi ha bneng. Amen. Poi ha bneng. Kita ki bahaïing kiba sem ka jong ka. Khlad uta uwei u dkhot kata ka ïing ka sem jong kata. Kata ka khun, kata kaba ïadei shipara ka wan paw ha bneng. Ka ïeng ka da phyrnai myntur da ka burom ka jong U Blei. Amen. Uta u briew u kwah ban pynim ïa kata ka ïing te. Namar ka la duwai kane ka samla. Amen. Ka la duwai man ka por ban pynim ïa ka ïing. Bad U Blei u wallam ïa uta u dkhot jong kata ka ïing sha bneng. Tang shu ïap kumto te ban shu poi mynne ba da ïap duh noh kein. Poi ha bneng bad u ïakynduh bad kata ka. Kaba la dei hynmen ïa i. Ïakynduh ha bneng. Kane kam dei ka hynmen jong nga, ong ka dei ka hynmen jong phi. Phi kynmaw mynshuwa ka dang im ha khyndew. Phyrnai beit khrik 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 ka dang ka dur jong ka. Ki ïeng beit ki angel. Amen. Kat kaba kwah ban leit ki shu pynrah beit kine ki angel ka ïaid ka phyrnai. Ka sopti jong ka da kaei phi tip? Ka ksiar ban la. Amen. Bad hana ha ka por ba ka U Blei kwah ban pynithuh te ha ka por ba ka phai kumto hana ïohi nangne noh. Kum uto mawlynnai khrik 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 nangne. Ong U Jisu, kato kaba i khrik khrik hangne ka dei ka diengmong ba shoh u hynmen jong me. Amen. Phi da shah shoh namar phi shakri Blei. Phi deng diamond. Haleluya. Haleluya. Amen. Bad ong U Jisu, me leit bad ïathuh ïa kane ka jingshisha ong ba kane ka hynmen jong me ka don ha bneng mynta. Ka ïing jong ka da ka ksiar. Bad leit ïalap rah ïa kane ka khubor sha ki bahaïing kiba sem. Ïathuh kyrpang ïa uto u hynmen uba shoh mynshuwa da uto u diengtlaw ïa kane ka khlieh jong kane ka hynmen jong me. Bad uta u khynnah u wan sha khyndew. Bad u wan ban ïalap bad ka ïing ka kylla ba mut baroh kawei. Haleluya. Amen. Ta ka daw nga ong ïa phi ki jingeh ki pynbha ki ïarap lang ban pynjanai ïa ka jinglong kaba kynja mynsiem. Ban ym duh mynsiem haba shakri U Blei. I kumba khanglad hynrei un ym lah. U Soitan u kyrhuh hynrei um don bniat shuh. Tip ïa ka jingshisha? Namar U Jisu u la dep pynkheiñ ïa ki bniat jong u. Ta ka daw da phi leh sha phi wan jingïaseng ruh. Pynlait shuh to, pynlait ïa phong doi. Pynlait sha hikai kaba kylla. Ym long shuh. Sngew kaba kyrhuh ym long shuh, hynrei phi da leit phi da wan. Soitan, Blei u khum ïa ka shyntur, kumba khum ïa ka shyntur ha kaba bret ïa u Daniel. Amen. Por la wan mulu. Khlem mih shuh ma Blei la dei shah khum U Blei. Haleluya. Ta ka daw ym dei ba sheptieng ïa u nongkyrhuh. Sheptieng ïa U Blei. Amen. Blei kyrkhu ïa phi kane ka por. Katba nang ailad phi nang jrong phin sheptieng wan shibit. Haleluya. Ïeng noh tang leit ban ïa ainguh ïa U Trai kane ka por. Tang leit ban ïa ainguh ïa ka jingbha ka jingkhraw ka jong U Blei. Ta ka daw tang leit ban ainguh ïa U Blei. Ha kane ka por Trai nga ainguh ïa ka jingbha ong. Ha kane ka por U Blei u jong nga jong phi un ai ïa phi ka jingjahthait ha ka jingmut ka jingpyrkhat ha ka mynsiem jong phi. Kaei ka jingïashem ka jingïakynduh ha ka jingim jong phi. Kim don jingpher. Ïaineh bad U Blei. Uta uba la sdang ïa ka jingim jong phi uta hi un pynjanai. Wat ym sheptieng. Ym don mano mano ban ktah kti ïa phi lada U Blei u khlem aiti. Amen. Ka jingïap ha ki kti ki jong U Blei. Sheptieng ïa no. Amen. Duty jong ngi shakri ïa U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi bad ka jingïap.